Ngine poi siya ka banta jong kaktin ka jong blay. Nado ba nga lapan ban wan hang ni. Hakaman stream jong ka wan bet ka ni ka ka kam ki apostol kandai glanong. Ngine pe lang ya ka ni ka lenong kandai glanong ka dekot ka balai po hadu ka balai po san. Kani ka dekot kani ka lenong ka balabat yenga banyo banya kren bat banya slok hagane ga jinseng ka bamenta. Kam ki apostol kelenong ka ba kendai ka dekot ka balai po hadu ka balai po san. Kala jia ru kat bau Petros ula le leng ba ye ki pang baro bau lawan hieru haki riu ku ki basyong halida. Deula shem hangta ya wei ubriu ubakerteng u inias. Ubalatia hagajing tia prasnem na bau lapang yap siliang. U Jisu au Petros ula ong hau. De Petros ula ong hau. Ko inias. U Jesu Christ upen kia yame. To yang jod bat chna yala ka jing tia. De kumne ru ula yang jod. Ba ro te ki basyong halida bat hasharon. Kelio iu bat kilapai syautrai. Kani kalong ka benta ka bangakwa ban yakren. Ya kani ka jingtre jong ki apostol. Kila ong ya kani kalenong kam ki apostol ka bamut ka jingtre ki apostol. Ka bamut hagane ka jingseng menta ngin ya kren bat ngi ya kren na ka benta ka jingtre jong ki apostol. Lami kani ka kerteng ka kam ki apostol ka bamut ka jing yetu ya ka jingtre jong ki apostol ki breu ki jong blay. Ki apostol kamut ki breu ke balapa. Ki breu ke balapa ke balongkum ki missionary. Ke balapan kentang. Bat ke balapa syaga kam ka jong blay. Kendiat ngini kren ya kani ka senong lida. Kani ka senong lida ka way na ki jaka kabakerpang ya kabau bleu la ai kerpang ya ki kon Israel. Bat kala long ka jaka kabanadu kipor kibamendai kane ka lida kade ka jaka jong ki kon Israel. Kabau bleu la pen kre yaki ba kindon hagane ka jaka bat kalong ka jaka pedeng kaba itnat bha. Ka lida bat ka Sharon. Kidon la ka jong jaka lada pipet ha ka map. Ka lida ka don ka we ka liang. Ka Sharon ka don la ka we ka liang. Bat yakane ka Sharon la khot ya ka. Kumboong ko to ka jirwai. Utiu lili ka rithem. Utiu lili ka rithem. Lani utiu lili ka Sharon. Don ki ba penkalai ki jirwai merong. Utiu lili ka Sharon. Utiu lili ka ritem. Kena ka Sharon ka di ka jaga plang ka be itnat. Bat ka mamadan kata-kata. Bat hakane kalenong ka bangi ka balayatu ingi ya kena ka kam. Bat ka jing tre ki apostol. Ka wendi ki kentin ke babat yang banya slok ru hakane ka step. Habau Petrus ulahir seneg senong lida. Ulai shem yaki riuku kibadon halida. Ngakwa ban kren yakane ke kentin riuku. Nyela ban keli, pila ban keli, ki kini ki riuku. Kibadon hakane ke senong. Kabakerpang. Kene ke senong lida kabakerpang.
Don kiriu khut hang ni. U Petros kumu briu jong blay. Uba yat keleng. Hakan ikat kot kabanang kong kabangi puli kabalay puar laong. Ulalay keleng kipang. Bat ulay hiar haki riu khut kibadon halida. Ki briu jong blay ki long kumta. Ki lay keleng. Tang menta ken hakine ki pausnem ki bamanta. Nre kita ki pau snem badang su dep katuga pateng basdang ga balang jong blay. Ki breu ki jong blay. Ki long kum ki apostol. Lada pa neladam pa kabumut ki bala pa daw blay. Hagi ni gisngi jongi haga pateng jongi menta lade ka por de ka pa. Haga por ki long pa jongi mentai amde de ka pa. U blay khot bat ki le keleng ki snong kat sabadon ki riu khot. Lane ki le keleng hijaka ban le lap ya ke gospel. Haga pateng jong ki riu temen ki bayar karta bat nga sadin ngilong kumta. U blay khot yangi mi sekakam ke jong blay. Bet sekakam ke jong blay. Bat ngi tre ngi le keleng. Bat syak jaka ba ngi bena ba don ki riu khut ki banget. Ngi le syata. Bat hagi jaka bom don ru ngi le kerpang ya kata. Bat ka jing ka ba kraw tam ban tre. Day hagi jaka bom don para banget. Pim tip ngin bam de ngin di de. Kata ka de. Ka jing tre ka ba kalong kerpang. Kalong kerpang hadu kata-kata. Ngalamat bat ngalasem ya kata. Menbalaya lam ya nga. Dai pastor biar sokia. Bangin le jengo ya ka mikir hills. Hagitu gi por lakot mikir hills. Nrai menta lakot ika ka karbi anglong. Deha ka por hika bangi don seti kato ka nesnem. Lapan kelai ka asya ka karbi anglong. Henry. Hagi tu gis nem kibala le no baro kyong ki mikir hills. Bat menta kim sutenat ban kot mikir hills kila sutenat ban kot karbi anglong. Te ngilek turki jeka bangim tip shano ban lek. Bat ka jingkut jimut jongi kalong kane hagapor ka bangi sa hakanduli ka sunang ka badan pra banget. Wene girurang balangu keli ngi pilek channel pastor pi wan hangne menta mar ngi lek haga sngi poya ngi ong ngi ibing lek samikir wow yang komno pilek sata pitib lenti yong ngim tib lenti komno pilek yong ngin sani ahau blay kat bau yalam. Kalong ka ba plus ka dia, bat kalong ka ba hadu kata-kata. Bat ka senong ka ba nangkom ka bangirong. Ha kata ka jaka ha mikir hills. Kadi ka senong waso. Ka kerteng waso, ka kerteng jantia, waso ka bumut, ka ka basaw. Namar kadi ka border, klem artatin, day kinong jantia ki babu kerteng ya ka to ka senong. Bat kadega senong waso ki kot bat ki karbiru ki kot kerteng kita hadu menta ki klimpen kala klim ong balabut kerteng ki kasi penar tengin pen kala no se kerten jungi kimpen kala kan ne hadu menta habangi rong hang ta ngile laingut I pastor biar sokia badi bapen hang to por I pastor HF walang impano pastor dang long nong trei de habang rung kata kesenong. Wer kiksau yangi ki ipala. Ki kena ki bayo yangi ki laya melut sayeng ban pet. Ki breu ayu kini ki ba ipala. Ngiwat ya ka yeng urang ba senong. Dan senong. Bat ngikli kita ki bala kamhe kamsan. Kato kan ni. Yong ide ki nong yalap.
Namar kinang tin penar ni basong bodar kinang tin penar. Yong pisah nem bengin yalap mentah kene ke senong namar ngide kinong yalap. Ban ong ngi kinong yalap ki sengau tu hi. Namar kila klehi ka jingtip jong ki badon ke niam Kristan, badon ki pastor, badon ki nong yalap. Jaga tak kilatip. Kim sya. Kiong lada pikwa ban yalap lek kiu ha drong ute ulum. Don ulum bakamadan, don kesemesi hang ta, nilai hang ta, kiu hang ta ulum. Hapok kesemesi, ni pelong jingseng. Ni rong ni kediak kini kita nading kum kini, kediak itu kita nading penkut ke mesi, ni tek mat ni rai wei mat ibarit, bad tap de ke bateri, wei mouthpiece, ke wei ke amplifier, ngirwai hang ta bat ngiyalap. Tang surwai ki langgi kena kan badon ha kata senong kam dahe kata senong ki bala kam he ki wan lang tamba kim wan hajan ki wan yen kam paji ngi pendep ya ke kam ngirwai ngi dwai kom bang ye don bun ngut hi ngirwai ngi dwai bat nyalap ke ketin ke jong blai ikren ni pastor biar sokia tang chu dep ke jingseng ngi lum gitar ngi mino mdan ba khot sing bahai ngi mdan ba chai dut ngi mdan ba itu ngi sukli ki tang ka wei ka jingkli nang ne sharum ke ke snong ka ba jan nang ne sebakla deru artat lapai ka singi ki ong ka don ka wei ka snong ka ba kerteng ka amlong but yat na ka neglenti poklau pepinpoi sakata ka senong ni pediang kata ke jong juki ngi mi ngi kit kitar jongi ngi lek siteng lenti bengi poi don wei unong asemis bayat lenti lalong kumu angel habaya kren bat u aingo yu blai i bapen walang pastor HF walang inang ya tin asemis marula jutre kam spai menchua unang asmis uyok ben keren bat i te ubleu pen sengau kam sim jong i ban nom ino yangi lau speed ban ya lau state ban ya ino yangi uyalam yangi ha do kata senong amlong da poi hang ta la dum ngan la dum na do na steng lenti uyalam lenti bat open i yang ibingin rong ha kata senong aku apa ni tu itai jings dan tang tak hendet da poi hang tau ong kate ka ying hajrong lum kadai ka ying ki balang baptis te klemar ta tin pin rong hang to kin snau e ya ki breu hi jong blai ki laban pediang i pi ban samit kom ta ka don ka wa ang ta ka jingking ka don ka wa ang ta ka pon pan don jingking kadon ka wa ang ta ngi cross ka ta wa ngi saj ti saj kidat ang tablak ti balai nyom ni ka klau ka batap ngi poi ngi rung ta ngi pen itu kat banang kies ngau tu asemis pen itu iba pening ki pediang sing bahaya ngi tang su ong bengede ki pastor non yalap ki pediang sing bahaya ngi lalong kom ba bo uble ka don ki bekin singau e yangi kom ki prabngai lejong ki ai bam ki ai di yangi but ha kata ka por ki ong don ubreu ha kana ki senong ubalong no hi kai school ubanang ban kren english in lek khot u but unwan hang ne bai pinyo ban yasla kom ta ke lek khot u tawrang ba kom ta hi ulawan hang ta ngele yo ban ye kren bat u kantongan ne por tang sudep aisha idut yangi ngi lapan krek ke jingseng ban pelong jingseng tang sudep swaban krek ke jingseng la ong kita rai hang tai don bapang ki lam nyangi ngilik duai ki bapang kata kade ke jing lam bapla jong blai bad de nang ta ke sedang ke kam ke jong blai hakar biang long commission board mentakal aslem akala he kala roy kala ya seprang bat ki baken ke bat
penme yo kendok ban nengkong ya ka karbiang long de mangi ki laingut ban le kendok yo kendok hau plang bat ulame ulapuri karbiang long barokawe ngapoi tai jing pla klem krel pa bni tu ipi kata ngipoi haga nega ktien gabong Petros la lek keleng poi haga ceka badon ki riu ko ngakwa ban kren yakini ki kentin ki riu ko ki riu ko ki riu ko ki dei ki breu ki ba ublei ulapen lada pi pule haga kam aga city upol seginong korin ka city ka banengkong seginong korin kelenong ka banengkong ka dekot ka banengkong ka city upol seginong korin tong pule ka to ka dei ka wene ki hikai ka bakodor bangitip ya kani ka jing hikai ka ktin ka jong blei u apostol Paul ula tho city seka balang ha korin haga dekot ka ba ar angkum ni sya ka balang ublei ha korin ha kita ke balapan kentang hau Kris Jesu ya ke balakot banlong ke riu ke bayo ya ka nam riu de ke balapan kentang ngam tip hagan ga jing seng ga bangi don mentahang ni kat nungut ngilarung kum kiru khoi nado ki samla bat baro ki badon hagan ga jing seng menta ngila long ne em ki riu khoi ke balapan kentang hau try Jesu to haka balang ga jong blei kadon artli ki jing pen kentang ka jing pen kentang ka banangkong ka de ka jing pen kentang imei pa yangi ki khon yapi kilapen kentang ha ka por ngimpat skong tho ngimpat tebe namar la hikai ngi nakaktin jong blei kat kum ka hikai Jesu hi uba pediang sing bahai ki khulung ha ba pen kentang yaki kata ka de ka jing pen kentang ka banangkong Henry ka jingpen kentang ka baar ka day ka jing im shimet jong ubreu le ne ka breu. Ya ka ne mapi ki balas dang man he ban san ban samla pi don kam man sngau tu ya kata. Ya pi lapen kentang ya pi tang nai mei pa ne ya la de pi lapen kentang hau trai Jesu. Kata ka de ka jing keli nak minta jong pi ki kon samla hang ne baro. Pilapen kentang na em yala di hau Kris Jesu. Kini ki breu ki badon hang ni halida. Kidei ki breu ki balapen kentang hau Kris Jesu. Badai na kata daw ki layo ya kene ka nam riu khoi. Ai ngo yo blei. Ban yo kata ka nam riu khoi. Ka long ka bahakli tam Kakam kordor ya ka kerteng Kristan. Hoi lada ki basngau tu Kristan ngiyang nam tau Kris. Mereka kentin riu khoi. Kalong kabakia hadu kata-kata. Anam don banut ban khot riu khoi. Lamda day ki breu ya ki breu ki balapan kentang hau Kris Jesu. Ban khot yala de ki Kristan kalong ka basuk. Ban khot yala de ki para bengai kalong ka basuk. Be ban khot ki riu khoi kalong ka basitam. Haka ni ka pateng jongi om judan su ban tho city. Lada ki pastor lada ki balang lada ki pastor lada ki noyalap lada ki para bengai bandong. Ha ka balang ka jong blei ha sau mer chiteng. Ha ki riu khoi. Dan su mentah ha pateng jongi.
Reha ka pateng ki apostol. U apostol Paul unut banong. Ha ka balang ublay ka baha Korin. Ha kita ki riu khoi. Ha baga city ka wan. Ha ka balang ha Korin. Ka bamut kito ki briu ki badan ha ka tu ka senong ha Korin. Ken li ai ken ka ta city. Ha kita ki bagi kot yale de ka balang ublay. But Paul ula mention kerpang ha kita ke balapan kentang. Te ka jingkeli yangi ha kana ka jingseng. Yo dang don na pedeng jong pi ki kon samla jong ka balang lane yo don kilong kemilong keparu. Yo 4 kentang, yo 4 kentang yele de hau Chris Jesu. But yo 4 yo ya katakan 6 riu khoi. Apostol Paul upan syai sakawai ke jing pensyau apostol Paul ka banga kwa ngin ya pule lang menta ya kane ka jing ong ya ki breu ki balapen long ya ki reu khoi. Apostol Paul wang hakaju ka lenong badang kong bat ka dekat ka balai phau pe itu ka dekat ka balai phau ka ongum ni. Te da uhi pi long hau Chris Jesu. Ya uba ublay ula pelong hangi kajing start. Bat ka hok. Bat kajing penkut. Bat kajing sispa. Ki breu. Ki bala long ki reu kut. Day. Ba u Jesu hi upelong yaki ban long kumta. Pila ban keli ban ong ko pastor. Kumno daw Jesu un pelong ya kita ki reu khot. Namad la ohang ni ya ubada ublay la pelong yangi ka jingstat. Ka jingstat ka ba don kam yangi bangin rong inang penjanaya lede hakata ka jinglong reu khot. Ka bumudhi bangi pediangkan yau Jesu Kristus madai ma uba pelong yangi kiru khot. Deleng ba jong u ngilong kiru khot. Hagi jisa ngin long ginong pop. Ngilong ki gentil. Ka jaj benriu gentil ka de ka jaj benriu. Ka bam tip yau blay ba im. Henry aingo yau blay. Ba daw Jesu Christ. O bala wan siya ka nagapartay. Bala yap halor ka ding pna. Bat ka jing yap jong u ha ka ding pna. Ban ket eki pop jongi. Bat da ka jimi pat jong u. U job ya ka jing tep bat ka jing yap. Bat ngi na uken. Yo pedeng ya kata galenti. Ban long ki riu khoi. Hang ne la jer ya kini kentien. Lai teligi kentien. Ka jing start ka hok. Ka jing pen khot bat ka jing sispa. Sao teli. Daw Jesu Christ. Ubala pelong yangi. Ka jing start. Ka jing start. Ka bola pelong yangi bangin yo. Mdai ka jing start balik pule. Mdai ki dikri jong ka pertai. Ki dikri ha ka wega sengi on setiap ya ki ya kendau. Ndai kata ka dikri ka jing start ka bau bleu ai. Ha ki reu ko jong u. Ki long kita. Ki ba pediang ya kata. Ka lenti jong Jesu Christ. U Jesu kan pelong yangi kata ka jing start. Daw Jesu ngiyo kata ka jing start. Mdai tang ka jing start. Ka jing long hok. Ka jing im bahok. Ka jing im bakot. Kata ka de ka jing im ka bakwa yangi banget. But dah kata ka jing im ka bahok ka bakot. Kibala long kibala penkot. Kibala long kibala sispa. Dah katakan la pelong janay yangi bangin long ki riu khot. Ngin poy sharum syaka ne kabayatu ya une u inyas ya bangila pule menta. Hakaba une u inyas pat udon haganaga snong. Ngadang keli halade marway habanga pule yakane. Une u inyas
Uladen em nengkong uriu khoi. Tem sham la batai hang ne shibon sapang uneu breu. Nrei u Petros ula shem hang ta badon u breu ba ketemu Inias u ba tia hajing tia pras nem na bau pang yap siang. Om Shamdon jimbatai na way de sapang uneu Inias la thoi u tang hang ne te haba u Petros u wan ha u upen kia yu. Tang da kaba ong yu ko Inias u Jesu Christ upen kia yame. Am shamle tu hang ne u bukti na em u dwai na em yu. But ula ong yu to yang jod shna ka jing tia. But ula yang jod. Am shamle tu hang ne u dwai na dwai. Te kumu briu jong bleu Petros nganget du dwai na marba u deu basal dwai. Tang ba ka jing to am shamla batai bani hang ne kumno. Namada sisa ya tin jong bleu kumbo Jisu ong ha gospel yonis lada tho baro ki ba le u Jisu le ne ga belek ki apostol kam niam bat ke pertheru ka bon ka tagi ding tho. Te usu ong kumne yo u bat une u Inias ula kia na do kata kapor. Ngadon ga jingat haman sim jong marwe udai uriu khoi. Ubamat ya ka jing tenjo. Udai uriu khoi ubadon lang hang ne bat ke para riu khoi ke bamut ke para riu ngai. Udai ubriu bangai ndrei u yo ya ka jing pang yap shiliang. Bat kajing pang habakawan ho brio. Kabau bleu sya. Mdei ban ong baki rukut kin nompang. Mdei ban ong baki brio jong bleu kin nompang. Mdei ban ong baki para benget kin nompang. Tang wei brio man shua ba yalap ya ke gospel umlong no yalap umlong pastor long rurong ba. Kublai wei rong ba yu hamad pran. Kublai ba ani isu tenat ya kendo pat pi. Kung no pisai pi klaim ha. Ong tau rong ba. Pi keren ya kata ki breu jong blai kem jupang. Ong kum ta. Ki breu jong blai kem jupang. Ta long kum makan het yu tau pra bengai kem bau kli o. Kum no ba pisai pi klaim. Wat tu kli kum ta ki breu jong blai kem jupang. Ngangam sino ya dai kata namar balai ngaru ngapang. Ngaru ngapang. Ngagai pi benar gini senam meladep ngalapang ngamdan jingker mensu. Hak jing perkat junga kalade ka minit ka bakado. Bangan le no na ne pertai. Dei ha to ko por kobit. Mde bang yo kobit. Ka jing pang ka badan ya met junga. Wat ki men para la jong kim yo ban wan pe yenga. Na don ha jing tia. Pat kedika med ka ba ha perkat ka banga perkat ha mentim junga. Kemar tatin imat ngan klat na ini pertai. Reha kata ka med ublay ule kamba open kia. Mdan babukti. Hod nga nget ikmi kuni duai ukunu duai. Matang si ying myok ban yarung yami kirang ba balang mdan ba anut ban yami hak to por bakang ka senang ban yarung na ko bagay suway siling to ka por COVID-19. Amdan berduai siteng senya bleu lapan i ya ka kamba nalor ka waipat ka bopen i ka wai ka bopen i hagaju ka por hi hagiju ki kanta hagaju ka por mu yo i kita gi wai ngana mu yetu bakala slam la jan khara dona ani tu tang ka wai ngayo i don ka era ka e kum ka senduk hasnda thia jonga but don kidak ngakem nang man puli ndre kabasau kabato da kadak kasnam atang so i kata anda bang kendi threat na kata ka jingyo thia kumba pos new
ngadon ka jingat haman sim jonga kadak kasnam kalong kumba ki kon Israel ki yo I hakapor ka bau angel wan ban ya lat ya ki ban pelat ya ki ka jingyap lata haka saukat da kadak kasnam baki angel jong ka jing penyap kin tangsyo I kadak kasnam kin ya kier baka jingyap kanom rung haka to ying kin lat na ka jing penyap na maru bleu la hukum man penyap iki kon nang kong jong ka richip ngatang syo I katang onda habala kan ditret ngatang super khat ya katang kani ka de kadak jong ka snam bangan yokot jero yo try but nado kata he kapor kat nang wan kisngia nakat nongkot hado mentang ai ngo yu ble kade ka kamba ka jong ble u Inias haba u Petrus ong u ko Inias yeng jot haba la yeng jot nang ta kalalong ka jing kemen ka bakrau u de u ko tambo bleu sha yu ka jing tenjo ki breu jong ble ki ju sha ya ka jing tenjo kumba sha u jo tenrei wat la ki jing tenjo ki wan ngem de ban ko slai namar ki jing tenjo u bleu sha knang ban shem yengi hadu kanno ni scam ga jingat hau kade kata kade ka bor ka badon kam hadu kata ka benta ka ba khadu ka ba kwa ban penkot ya ka ne ka ong hang ni baro ki ba syong halida bat hasharon kilio I u bat kila pai sautrai baro ki ba syong halida bat hasharon kani ka sharon ka ya jan bat ka snong lida kabomot ki breu saudong nang to kiyo I yau Inias kitip bau jupang prasnem kitip bau jupang yap silang de kiyo I bau yo kia laong batang da ka bakiyo I u ong na den te kila yo I u kila pai sautrai da ka jinyo I ki breu yau Inias kumta ki to ki breu ki badon ha ki to ka snong kila pai sautrai ka khobor haga nega step nagamta jongpi ki para bengai hang ni haba pila long ki riungat ki riu khot ai ba ki negi saudong saukun jongpi kin yo EP ba pi long ki riu khot ukres badaka jing yo I jongki EP pen nam nang ban yalap u Inias nang ban yalap sham yalap hero Beritang daga jingo iyo kila pai sutrai. Kumno ka balang ka roy hangi hagapor ki apostol haje ka badong Inias ka roy de namar ka jingim ki rukut ki bapenpau ka pertai ki long kumno mapi ki para bengai hangi pidon kendiat ngut pidon kendiat yin pidon kendiat yin ka balang ka badang sedang wat kene ka yin rukam pande ka yin mane ai ngo ublay ngalay os ngop kila yo jika yin mane ublay unlor kan lambat pi but ai baga jingim jong pi nadu kini ki kon samla ki barwai but baro ma pi ki prabangai ki badon hagane ka balang hangne long ki rukut ban long jing shai ki way haba pi yag pi yeng ki briu ki bishar haba pi kren pi kana ki briu ki bishar bat pilong ki jinshai bat kamlu jong ke pertai ai ba kamlu jong pi kan tiang kan biang ya baro watsha ba ka jing penim jong trajisu nakam ta jong pi bola pelong ipi kiri ko yang ni klem yalap ya ki briu tang da ka bagi yo ip kin bishar ya ka jing trekam kin bishar ka lekawan kin bishar pi habagyo I hayo hat kin bishar pi haki ai ke baro kom baka jia yau Inias kom taro kan long ya ka balang jo pi hang ne sisen ka sgi ngen yo I ka buram ka jang blai hagane ka balang jong pi hang ne wala pi ngeu ka long ka ba bandang yo pat ka yung mene kom no na maringi long kendiat Ndre ni shani hau blai jungi
Ubahau om don ka bamla. Hau om don ka bamla. Om don ka bamla bat ublay. Ong angel yau Abraham bat ka Sarah haba wan seki. Namar kila artutin. Bau blay undang pendap ya ke kular jung uban ikon niki. Bakila jandap sis pasnem. Henry angel lawan hu Abraham nong. Hato don ke bamla baru try. Utrai hakum kena ka ayam. Un sependap ya ke kular Lord jompi. Kan long kum jo ia pi para bengai hang ni. La pi sengau kum bamla. Mereka bor ke jong belikan pelai pi. Baka balang je pi yang ni akan roy kan ya seperang. Akan tui pi bat ngat dua dia ke jengi. Pi long ke jeng syah ke ke senang. Ke senang kan sayo i pi long ke kon ke jong belai ta sisa. Tau belai ngerku. Ya kini ke jeng te ke jeng selak nak kam ta ke buram jeng. Amen.